Terajang Mawphor masih baik karena masih baik. Siano mama fimur lain? Mama, siano fimur lain? Kamu bicat demi. Mentaka janmet jong ga khat khandai trik uya yong arajar arpuar hakapor kumbahan riu baje a kawai ke jeep ka badon yo registration number ML not san khandai san not lai ka bamut banlet chanong stoin habalapoi hakash nong nong spung marpasha jong ka petrol pump kalalik tinra kan san ya kawai ke trok ka badang yang haru surok namar bo nong bu jong ka udang shna ya ka tayar balapang che kala jarang khat bo nong tho khobor ulapoi hakani ka jaka tang hadien ka tu ka ni minute jong ka ni ka jingjia bad habala persang ban kren bad unong nya jong ka te ka jeep om shem na snow thu snow thau sho namar bo labu aj palat uniu rang ba banya ye ka te ka jeep ulai tho ba ka kerteng jong u kadai u province walang bad utri hapo fisheries nongstein bad ula ongru ba udai nakashnong porso sat hakani ka jingjia uniu rang ba ula Mynsaw na ka khle bad ka te ka jeep kam long sho Henry ka Trok kam shem lele